Hubei fi baro sai sin ngawan hangne ba ani thu fi ba yakani ka Flim Haban Tony imur release biang mentau niu banai August dengan next cam ba mafisia kumba fi trang ban pet kini film dag ba fi tho ki social media bangi kwa ban pet biang kini film lani ni kwa ni trang sha ban pet kini film bangi pajio i tena takada ma kwa bang release biang kini film sai sin ya ka jing trang ka jong pi ngam kwa ban pensop ai damn kata ka dela santrik August mentau senam arajarat puar kapor kan long kharwish teng arsteng but sunshine nang next time ba pin ajing kyrshan hakani ka scene ka basan pangin pi kani film pi kan meti melerai ik kam na jong ngale yu memang ha mentan ngai ibi filibo itu untuk pi ang perman melerai na aku abani thoi fi ba kani ka film kan dei ka scene ka bakhado pangin pi fi amar ba habiju himenta kinwan rat ka tukir furke kata kamut direct the satellite nimnum la shuban pi yakini ki film bangi jipni man ka pod ki projector amari kani ka Flim Haban Tony kala alai ka film ka barim menta san snam tenginum la shuban pi Biju Cinema namar maki kila ora da tukir furke kata kamut ki sound system lu kila apher do projector nim la shuban pi ngamji me min le kumni man ka pod balai li aduk badang red aduk menta mar kmat ngayo i kado ka mesim jong ka eng kado ka tunun jong ka pat memang tiap isu pang kata balai dari mapang ka mesim jume me ing ka dodot jume min di dengan ni kiat me perkat makan ni kan acing sup cing tengah dengan mesim jume itu gibam pad i sobha banwan khanang ban pet ye kan ni ka film nama ka dei ka scene shisha ka bakhado bangin yo i bangin yo pen i apisia ki pad ba but mangiru ladang ko bangin release biang minum la shu ku ba e jonga ngada trang ban long jong pi biju menta ko awan ka 2K 4K kata ka mod de UFO direct na satellite takada te nimla shuban pni do projector kan kembangin jupan iman ki film lani haman ka por bangi pni ni ka film tenta da ka ni ka di kasin ka bakhado bangin pni Biju Cinema next cam ba ma pisia baro ki pat ba pinon ajing kyrshan ye ka film namar ka jing thang jong pi ngiru ni ko ban pni tenta da ka jing thang jong pi ni ko ban pen so we nak nawi pen i biang ni ka film kata kamu pensa chuto wait baru si jingam balak ngai jing tu hi nila let bod ki site ki blog link ba ki internet ban pan donation na bon ki charity bat ki brio batrai man sobha haglang ka perthai bani rabi kun subat bat ki baran jununa ni shandoro yaki ya ki stam jongki bat ki jununa jongki bat ni pha klang ka perthai santarik notrik pratrik daitrik hadu shipotrik tang drusni te sobha warwan ajing kyrshan ni ka film bani lam ki parajo jong phi ki bam pat i ka ni film ki bhaing basem je phi ki bam pat i ka ni film wani lam nama kani kadik shisha ka film ka ba pin enjoy lani kadik entertainment film ka ba pinso tanat lut ya baro ki pinyo ka jing rakhi pinyo ka jing show inga da pinyo ka jing h para arngot pin ilet baro na shadong takda pinum ba bi haba pion pet gani film sangat kumne miyam kumne itailing ngon bom kumne ngone tai ngone jadi ai ha tangata hi na kalian jonga namdan issue bat nong humdai nashkor pa red na pisia baro ki Baju kyrshan bat et film pasi pasubha wana ajing kyrshan bia ya kan film ka jongi ka ba Flim Haban Tony ka bangin pen menta haw santrik Biju Cinema haw banai August takata ka kapor wan ong yepi ka dikharwish teng arsteng bat sunshine kamut ngin pen na do santrik August hadu shipotrik August tang rusni klema pi ku ba e ngamla shisha ban kle pinyawan ban ajing kyrshan ya kan film menta kekenti rukum tanggatai oleh sibuk